To, mynta ka sngi ka 19 tarik, hadien jong ka jingdap 10 snem ka HYC, 17 tarik, nga la ïoh biang sa shisien ïa kane ka love letter lane kata ka license ba ngan wan renew ïa ka jingïeit ri hangne hapoh Sohra Police Station. Nga dang ong mynshuwa ba man la ar ar snem nga ju wan ban renew. 2020, 2022 bad 2024. 2024 ha ka 30 tarik jong u bnai May mynta u snem nga la wan hangne bad ki khot. Te lehse nga lah ban ong ba ki bakla ka don technical error jong ki, ha ki sha nga la dei ban shah khot haduh u snem 2026 ka ban renew license. Lehse kata ka license kaba ki bakla trai mynne ki khot biang hadien ar bnai, May, June, July. Mynta July 19 tarik ki la khot biang ïa nga. Ynda nga la leit nga sngewthuh, wat lada ngam dei uta u briew ba tip ïa ka aiñ, hynrei nga sngewthuh ba ka link hi na tu ka jingjia hapoh Lum Sawrwi, ïa kaba ngi la leit ban beh noh lane ban jynrat noh ïa ki ïing kiba tei be-aiñ da ki nongshong be-aiñ. Bad khamtam ruh kumba ngi tip ka Lum Sawrwi ka dei ruh ka jaka kaba ngi ju tip u drugs u mih bun ka jaka. Ka sorkar ne government ka ïohi ïa ka jingrit drugs jong ngi na ka por sha ka por. Te lehse ka don noh ka jingduhnong hap ban kynnoh direct mynta. Imat ka don jingduhnong khot hajir ïa ngi tu ka por. Ha ka 30 tarik nga la wan ma nga, ki don kiwei para nongïalam, i president bad i Bah Isaac, i president Roy Kupar Synrem bad Bah Isaac, ki wan ha kiwei pat ki sngi. Te nga shu kynmaw ha katu por ba ngi wan, ki don ki nongïasynran lang jong ngi kiba dei ki supporter. Te ha ka por ba ki wan ki ïa don lang hangne hapoh main gate. Te ki kylli ïa nga, ki ong ba katu ka jingwan jong phi ka long kumta kumta, lane ki kynnoh da kumne kumtai. Te nga ïathuh ïa ka jingshisha ba ngi wan peacefully. Kam shym la don nono kata ka jing huri hura. Yn huri hura kumno? Lada ma phi ki press lane ki electronic media, phi kynmaw tu ka por, kane ka khyrdop jong Sardar da ki pulit suda. Te ngin pynhuri hura ïa u ma ngi ki bym don tiar bym don tar. Lehse kitu lei lei ki la biang, u lathi biang, ka suloi ruh ka don. Ki tup ki man ki biang lut, ka ïing jong ki da kane ka Sardar. Ngi dei paidbah, ngi wan ba ki kwah ïatreilang te ngi la wan. Te dei na kata ka jingkynnoh nga la wan biang mynta ka sngi ban ai biang ïa kata ka statement ban ïathuh ba ka long kumta kumta, ngi wan kumta kumta. Bad ka long ka jingsngew thamula kein ba na ka liang jong kine ki briew kaba nga kyntu mo na ka liang jong Na ka liang jong nga nga kyntu ïa ka sorkar kaba ngan ym lah ban len ba ki police hi hapoh Meghalaya ki nang tang kumno ban khot hajir lane ban pynngat section ïa ki nongïalam seng bhalang lane ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Te sngewbha seh ko sorkar, sngewbha nang ban hikai ruh ïa ki ba kumno ba kin ïakhun pyrshah ïa ka jingsiew kaba mih imlang sahlang. Ka jingsiew kaba mih imlang sahlang, ngin ym lah ban len. Drugs dei uwei uba la un sa pynjot, pynduh, pynpra lane ban pynhiar ïa ka jaitbynriew jong ngi lane ki imlang sahlang lyngba ka jingkynrei jong ki nongkhaïi bad ki nongdih drugs. Hikai ïa ki kumno ba kin ïakhun ruh na ka bynta ban eradicate u drugs. Hikai ruh ïa ki kumno ba kin ïakhun pyrshah ïa ki kam tuh kam thiem ha shilynter ka surok National Highway. Hikai ruh ïa ki kumno ba kin ïakhun ban ïada ka jaitbynriew lane ka state jong ngi na kine ki poiwir ki poiei shisngi kiba wan ha ka dur jong mistri lane ha ka dur jong labourers nongtrei hapoh ki building kiba pher pher don hapoh state. Khlem ka jingdon ïa ki proper document kiba verify ba u dei u briew ba kumno lyngba ki police verification. Hikai ïa ki ba kumta. Na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga kyntu ïa ka sorkar. Bad ha kajuh ka por nga la kren la kaba shai mynne. Hikai ruh kumno ban pynim ïa ki imlang sahlang kumba ngi la pynim ïa kumba 60 tam ki samla kiba la kyrni ha drugs ngi la phah hapoh rehabilitation center. Ka la long ka jingkyrkhu. Nga dang kren mynta ïa uwei na ki officer. Nga ong ka long kumno ka case haba phi compare mynshuwa bad mynta. Nga ong phi dei ban sngewthuh ba mynta ka la kham hiar, la decrease kane ka cases jong kine ki nongtuh hapoh nongbah Shillong. Te kumba ngi la pyni ka nuksa ba phi ruh ko ka sorkar hikai lang ïa ki briew jong phi. Ym dei tang ban kin nang ban khot hajir lane ban kem ïa ki nongïalam seng bhalang. Hikai ki lai tylli. Te na liang jong nga ngam don ei shuh ban ong, hynrei man hangne nga ong ba nga la wan renew te ka license ïa ri hapoh Sadar Police Station. Nga la wan ha u snem 2020, 22, 24. Nga la khmih lynti ba nga sa wan biang hadien 2026. Hynrei tang hadien ar bnai nga la hap ban wan biang. Ka mynsiem jong nga kam tieng kam khaw ei. Nangne shakhmat nga nang ïatrei ban pynthikna ba ka ri ba jaitbynriew lyngba ka jingnoh synñiang lang ka jong ngi kan im ha ki bun bynta. La kynnoh la kynthoh ïa ngi ha rukom re ngim sngewpher. Namar ba ka mynsiem ïa ngi ka nang sah ka nang hem haduh mynta. Ngi nang ïakhun, ngi nang ïaleh bad ngin ym sangeh ruh na bynta ban pynthikna ba ka jaitbynriew jong ngi kan im ha ki bun ki bynta.